Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki nongelam ka Hspdp yot wing negasngi kila yeshong perkhat kumno ban Pynkhlaiñ ka Seng harilum Khasi bat Jaiñtia. Habakran mat kinong to kubor hadin ka jingelang u president ka Hspdp yot wing u ba san donbor renda tayang ulayatu ba ka Seng kala perkhat ya shibon kikam ban Pynkhlaiñ hapo ka Khasi bat Jaiñtia hills. Ulayatu ro ba kila shime ke rai ban Pynkha haki district baper bat ban bu ikinong kitkam bat ban khot ban wer yakiweiru ban rung sya Seng. Seng kala menjuru ban Pynrung yakikun Samla sya Seng daga ba pendap ya ka form lengba ka online lani offline ban rung khot sya Seng Hspdp. Habaidei bat kajing rakhi ya kajing dap san posnem jong kajela menta usnem Nagaliang ka Hspdp kala shem ya karai man penlong da ka bike rally bat kikmi lanti bakin yo ya kalat ban penlong bat ya kini ka bike rally kin benkut hamau that rishan shu ulayatu ba ka Seng kala shem ya ka sinjam man penlong ya ka seminar halor ka phang ka kernit ban riu bat ka kernit bapra jong ka constitution jong ka ri India ka jingtmu ban le ya ka ne ka dei halor ka nongrim bakin pensngau tu shu ya ki Samla halor ka jingdon kam jongki Nagaliang u general secretary ka Hspdp youth wing ba Michael Tony ulai tu ba ka Seng Hspdp ka dei ka sti banyada namar ka Seng ka doni ka benta ba shirkai bat kinyo ya ka jing na kipaj ba urakmi lentiro bakin urlong ha ka lenti ka babha Nagaliang jongka Hspdp kala shimro ya karai ban ai jingkershan ni ki arngut ki kena ki baduk tam ban pa school yaki namar ki sngoto ba ka jingnang jingstart kalong ka badon kam ya kini ki kena kin wat jingtip habai dei bat ki rang ba snong kin jet ya kini ki kena ha uli usnem ubladem je hakani ka meeting ka bagi la ya shom na ubladem ye perkhat shibun ki kam hakbede Pynkhlaiñ hakbede ban thau kilak kilati ban Pynkhlaiñ ka pasti ha ka Khasi Jaiñtia ka jongi ti yasin ka rai hakbede bat kali ka kam ban Pynkhlaiñ ye ka pasti ka jongi da ka ba nin Pynkha ha ki district ka phet la kalong Khasi Jaiñtia ha themri bhoi ki baro poe bat nin bu hang tu ye ki tu ki nokit kam ki bakin bat kum ki president bagi secretary bat wat itu ki badan ru in shimir sinja ban khot bani wer shakni ka party ki jongi ting lai shimru ya ka wei ka rai bat ka mutadak kalong ba nin shim ya ka enrollment drive hakabe dei bat ki kon samla ki jongi da ka bangin enroll ki haka online but offline mode shirang bat kan thai kalendar je dia no te ye shim ya kan kabu ban ye wer ki para Samla ki badan Khasi Jaiñtia ka jongi bakin ya enroll yalade bandrung shaka party Hspdp kan sadan ka way ka website bat ka link ka bangin sa flash bangin sa pa ni sa pentip hagi ni kismi ki por ki shakmat mana kermen kalau ka ka jikr ku na ka party ka jongi but ni tipru bau news nem ulang usnem bagi kum ka state nintinjo sha kata ka golden jubilee celebration ka wasan thau ti kum ta nagaliam jongi kum ki Samla ni community ba ka restriction kanam don ba ninyo ban penya ya ka bike rally ba kani ka bike rally kalong ban pen ishi ka pathai ba ka party ka jongi ka don ni ka benta ka bakra hagaban penyo ya ka state ka jongi bat ngin shim ya kani ko benta kum ki khon Samla haga party ko jongi da ka bangi ngin lek ban pentit plek saudong jong kani ka jaka ko jongi bat ngin penkut hante apo mau thar rasya bat kadi ka jaka ka bangi gidon ka strong beast gidon ki no kitkam ki bishep ham bat ngin ji ka jaka ban pelong ya ka bike rally hante bat ngila shimru ya sinjang ban hakbede ban penlong ya ka workshop bagi seminar kumba pilatif la penlong ya ka 6 schedule workshop ku introduction bat mentang in shim ya ka sinjam da ka bangin shim om tang ya ka 6 schedule handre ya ka 8 schedule ru
ka 6 schedule bat ke 8 schedule combine workshop ban indon ki resource person hang tu bat yang atu ngin le apo jong news nen thang khnang ban tik ya ki jum ki perkhat ki samla ki jongi baki don kam ban tip ya ka 6 schedule bat ya ka 8 schedule nama kani kalau badan kam bahadu kata ngile shimru ya ka sinjang bat ya ka ran bangin pelong ya ka isi competition dak bagi khot ni we ya ki khna puli samla puli hakabe de bat ka we kamak bakata kalau isi writing on Khasi Jaiñtia state kani kila ban le ka online bat kila ban pha ha shangi ling baki email address bat kila ban tho ru ka offline bat kila ban pha dak post siapa office ka jongi perkat bangi dei ban kersian ni la ka jong bat ka jing kersian ni la ka jong kalom ka kam ka batei ya ka jaj penrio balada ka im ka parti Hspdp ka im ka nongrim jong ka jaj penrio Khasi jong badinget skamba ki jing sneo ki bala ban wan ka jing mo jing perkat jong ki ba ashabar le se ka dei ka Hspdp ka banong ka sti ya da bat ka jing don jong ka hadu san phulai sinamanta kam dei namar ba kam trikam ne kam le ya kanu ka senjam ke ban yada ya kajat benrio ndai dei namar ba kadon ya ka benta ke basyarkai ya ka balayat seprang ya sekmat dei na kata kadau kayo ya ka jingi jong pat ba ngine hadu kata menne tengah kerman ru ba ka jingwan jong ikon samla kalau ka jing kerman ya ka parti Hspdp bangi kwa ru ban bha ban ya seprang banlong kita kibri ki balapan kre lane banlong kita kibri ki bajanai banwat jing te ban bha ban phamai ga jibu perkar jong ban syakri pat ba nilong tang kinong syakri bangi pendam baro-baro pat ba ka jingai jimu ka jingkwa jong ki baro-baro ni kong parti Hspdp ni kwa bukan urlong haglintik wa bha ka jing yalam dan ka jong blai te kani ka de ka ka benta ka banga kwa ban pau syapi ka ka rai ka bangi nasim da ka parti Hspdp kalong kum ni harum ka baning kong ka rai ka bangi perkat nomor ba haki porn dai thaiman ba umai ja kum stone lengdo udang long ukhna udai ubreu balaya nasibon ba ki jinge baka jinge ga jumu kalong kum ni haba udan ni kerta kepadang rit uladu no ialah kakemi kupa bahrin jong katapan uladu no ya ka bolio i ka jamu te ulalong teng ubreu ubadan jinguna ki dokot met tenan ta pade nda ya saprang ya sakmat pan lemba ka jingpen i jong pa i jong ulala ban snuthu bakalong kumno ka perthai ka mariang ban kayat kumno ban ka ju ka por enda ulas dang ban yo i hadin mo udap i kerta ba shipos nam usdang ban trei ban kata kum ka jing akum ha liang jong ka jingri bat kum ju ban khan jing than te ulalong ru ubreu ubadan ha ka jing muju perkha ne pelik jing mod ha kam rep kam riang te ubreu ubreu bal amat che shibun ba ki jinge te nak ta ka daw ni kum ki khon samla lengba ka jing pet ka jungi ka nuksa bola pen i ha ka por mo ulong em in charge lene udu MDC ubapet ya ka education ulas eng hadu sijat khas pa tadi school teman tangi kum ki samla ni kwa ban vote ki sendi ya ki denjat ki jogu bolo ya ka ba ulah hikai da ka ba ngin penbana sapi bangi ngin sajet ya armut ki beri ki baduk na ki baduk tam ya ka bangi ngin sapa school nam ta kelas 10 namangi sutu ba ka development ka banong ka baningkong tam ba ka bakong santang kalong ka jingnang jing start jong ukun benrio lada undon ni ka jingnang jing start ka babiang lada wanra kinu ki development du hangi sutu ba ka mentoy na umnang ban tenan kami kata long thik kumba pidan kali ba phimnang ban nya ka kalong le no te kita ki armut min sayat lamba ki rang basno ya ka bangin sawat lamba jangki omdei na ka jing ai Kyrteng jongno ndai kan don ka proper investigation kandan ka jingwat ka babnia ba ha ka bayade bat ka jinglong shisha jong kini ki breu ki bangin sajit ka baar pa ni perkhat bat ni layarai ru bangin penlong ya ka wei ka bait rally kani ka bait rally ka dei shi banta ban penbana ya ka jingdon jong ki khon samla ki bayat bayeng rengkat ba ka parti Hspdp bagi kwa ru bagi khon samla ladaki yoi dan ki smutanat ya ka rukom trekam jong ka parti Hspdp ladaki ong ba ni dunaru ni kerpat ki bakin wan sakmat ban kersan lam namar ba ni trai hang ne na ka banta ka jing bahajing miat ka jongki bagi dakwa ru ki bakin wan sakmat bakin ailang ketika mon ketika dia bagi ngej scam ru ladaki wan ban ni trai lang inyo ya kata ke slap dan upaya bas scam tam ban penlong ya ka yeng ka bah te kani ka bait rally ngin sayat na shalom siapo motorisan kum ka wei ka dak ka jing peli ka jongi bangi kum ki khon samla ngi don hang ne ban syakri bat ni kwa ri khon samla kin wan sakmat ban ai ki ta ki kamon ti ka dia ka jongki ban ya trai lang bat ngin sadan ru
kawai ka benta ya ka bangi kubikun samla ngin sale hang tay motorishan ya ka bangin sa penchna ya ka wai ka yeng ya ka ba en sajit hida ka shnong manu kita kilong yeng ki badan kami kata ka jingarap na kaliang ka jongi ki kun samla bat ngin salit penchna hi na ngilong ka parti ka paduk dan bisa ini penchna hi da ka borti ba kejat ka jongi bat sakwe pat ka benta ya ka bangi ni kwa ban penpau syaki nam ki kun samla jongi kilong bala penkhre bakin pek itu arta ki social media ki badai jang ka Hspdp ya ka bangin sa penbana bakan don ka seminars jang ka 6 schedule bagi 8 schedule ya ka bangin sa batay lan ngin selam ni takiba expert ya ka bakin sa penpau ya ki jingsham jongki lan ya ki jingdong long don kam jong kan ka 6 schedule 8 schedule ki kun samla nama ta ki kun samla ki don ya ka jingsham phang kinyo ya ka ta sti ya ka bakin suthu ba ki long ba prang jingmut ya ka jinglong jingman ba ka jinglong kerpang jong kum ka Khasi Jaiñtia state ba hakoi ka bentaru ni don ya ka ese ka bangin sa penbaik na kaliang jong ki samla ka parti ya ka bangin sa ai si kun samla bakin tho syapang ka Khasi Jaiñtia state but iki objective dan iki jingmut ya kan ka phang hakan do halo kan ka phang ni sa penpanang ni sa pentip hadin lembaki social medias dan iki kot khabar ki bangin sa pentip ru ya ka online but offline registration ya ka bangin sa pediang ya ki jinglong de khot jong ki kun samla ka thai jela meghalaya borok kawai Khasi Jaiñtia state but kani ka jing pediang ka jongi ya ki kun samla ki enrollment forms ki long ki arbanta kata ka dai ka offline but online but ngin kam pensuk isu iki kun samla ki bakwa ban register dan ki rangba ki bakwa bandung sa parti da ka bangin ai ya ki wei pat kila lan kata ka jingkang ka balong hababun liang khnang bakan long ko basuk iki bakin wan ban register ka baning kong kalong ba ngin ai lamba ka social medias kila ban register lamba ka online forms ka bangin sa shna ka baar kila ban register lan kila ban pha iki jingtho jongki sya ka email ka jongi ya ka bangin sa penpana bakila ban pha ru ka address jang ka office ka jongi jang ka state living ya ka bakin tho da ka shithi ka balong very much simple kin tho ya ka Kyrteng ka jongki ka address ka jongki ba ka jingkwa jongki ban rung dokot wat hang ta ngin sa penbaik sya ngin pha ba sya ka e ka unit ka bangin sa Pynrung ya kini ki kun samla ki bakwa ban register ledi ba ka ju ka por ngin sa butha ru ki district ki primary unit ki area unit ki sub primary unit bakin le ya kata ka enrollment bagin sa shim jing tho bin pa bin namangi kwa baki kun samla jing ki badan menta hapo kane ka sai hima ki di banyo ka jing nang hitet ko ba syampang knang makita kinong ki bala pun kre bantrai kane kam ko bakentang ya ko ba ni ko ka party gane ublay ula banshat kane ka party ban pentelun sakmat ki kam ko ba bantai ki lang salong all the party in na arung ki ne ka party la trai san pulai ki snem mulong secretary lese ke parti juni ke bala awak banten mi ke souvenir pada ke tim rekam pun bak ke naka jadi kamam ji mentapi balik sei ki samla kalong ke bering kong ai kalong ni Hspdp kumbaga ke parti trai ni ke bala selam du lene ke oldest regional party in the state but ke bala shim benta shi boleh ke movement juni banile ke full state om tang ya sub state ko kan bagi labu kan ko chincho de ka ek bungi kwa bangin le nda enrollment drive kolong ban be pas sini ka mesin ikri kiwai ki party national party ngak khambe na burong tang baki kham focus tang ki development kan luana dali regi pere ni stang ban be ya kan air bangin i jela gari bale ngi le ka sinjasti ni sependi ki pamphlet ala ni sama ki to essay ka ek ka chai kan rejomi cái ka nori ni chai ri jongi cái ka hok ba lấy ra puk pating ka ri jongi ku mungi jiplen ni ka 12 ab ka bor ban sa charo ka khndo siap bor ban thawai ka bor ban khayu lu yong ka bor ban khayi ya ki mar puk khndo ri ka hok jongi mo ndai ka hok jong ka delhi te kum kini ki ke ngai scam ba ki pai ba jong ri jongi kin nin khlipa ki nori pre kam chong ka ngin pen kemapat ya ka contribution ka party grale na ka manta ka jai production point ni islam bak ni da dong mata ka si hamni ka wei jing tho ngin pha sa ka sarkar man ong mangidon hadu lais pa tam ki bala shong jail ngamut patok aka pori le ya full fledged state ki ba sanpunyo sengi ki ba arbana ki ba dun pi nangit ba ka jai jongi kan hapai ka quality jo ka discipline jo ka party ka chang bang ni kem safety ro kan ong ka party ji kanam randi na mar ki nongrim ki bangi ni yeng na ka banta ka hok jong ka jai nongrim ka nongrim ba jai jai ka long ba hadu mentari pa set ka lai dengan nice kam
bahkan ni ke cinta sanpau snem ke state kan ma ya kan mensua ka sanpau di ke state ba mumpat yo ba mengi ngile kun met dan mesin bat ngai ki volunteer ki basa ki barang imbun ba ko ngile ni facility ni kan kersipat ya mesin ni we ki parti le se ki kersi we ka mesin mo wan singi ngidan baspa ba ko Yung one singi ka principal pi ngidan da donut ba mesin tersing ka mesin ni kyang nong ba mo ka mesin jong usim khana jong nong stay weekly ngidan ba shiri je mo ba ha ka parti Hspdp ni ke ka mesin ni bacan hai ka kham khrau ba ni ka spa ba na ka banta ban shiri ba ban sei ki ngelam kan sai ka ta ka de ka jini ka focus jini bat ka ni ka bagi penbu ni so many bagi pas so kar manta ba kan recognize ye kita ni kita ki mesin ni ki ba ye ro pa no but parti ngi kay gune ka parti ka bakundang ka nungrin ani ka manifesto ani ka issue jong ka parti ka long kum bangiat ngia wan samaran kuma bane tu klemring na kata kata win nungrin ba sa kalau ki ege ngi scam baka form ka bangi sa thaw kum ka pin room ka parti ru idan ka format ka kum ko shin bitoni bana ngi scam baka jing dani ku sola ba manta kabung to kamreshi ta mungi ular ba akibat le ka parti ka mu ga don ka kata bangan i parti jungi ini ular jadi mereka kental ini ada ni lah kali macam mana mak yang ngiskem bak isu dalam parti jungi kalau man safe side man pen impact ya hok jungi bat ya mensim pesenrang jungi bat ya kita long janai ka identity jungi pak kata ka identity Hspdp kamu pun bagi sampai bagi kandai ini no kamu idol kalau dia ba Samla Seng ba scam ba yane bat ni ya kata ka dei kecing implement jungi pak ini yo ya ka iba bun kita bersama dan iki member given one